Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u an kublay phi baro kinigilong ki khubor bamda kasni Kajingkala po Kakas Hills Autonomous District Council KHADC kalajia da kajing e nokam uba Shembolang Venja kum Chief Executive Member CEM haka ap South Rik Unailur namar kajing e haka kot kakya na kaliang uhe ka Voice of the People Party uba Aden Milabasa Yomod ulalum kajingelang haying sa halat kor banyakran budget thamai da wipat ban bujli kum kaying kalajit do ba Winston Tony Lingdo MDC jong kanong thamai constituency banlong kum UCM thamai jong ka party ong uba Aden Milabasa Yomod Hadian bala khalam no ka executive committee EC jong ka Voice of the People Party VPP kala khot kerki ba uba Tony Udairu ubala tip kum unong aibun jong ka party bat menta ula shimti ya ka jingelam jong ka parliamentary party PP HKHADC uba Aden haba pensngo ba uba Shembolang Renja MDC jong ka langkadem lat kokro ula hiar shuki hadin nyobnai bathau ya ka executive committee hapo ka jingelam ka VPP kadai kanuksa ka babha bat bansaki ba ka party ka persyang banyai penne ya ka jingsa persya bat ka jing trekam ha ka council wat hadian ka jing e ka bajya shushu president ya thu ka shuki EM uba Winston Tony Lingdo kala latno EM ka party klajit uba Denzel Chen MDC jong ka Jayau constituency ban shimti kumu EM bathamai jong ka EC Bapi Pilaiwan pi tip matai mo sia filung pi sobe ta sabadan merat pi tip te pilai tip bagadon ke jingelang jungi te ke jingelang jungi meta kasi hi kadai bangin yo aban ya penbet iki kam ki bede po dis council hadin ba nagaleng jungi ba Shembolang Renja i mo ila shem ya kasin jamban ino ya ke shuki CM mar kada jing Bomdon ke jingi ka met ka phat ka bakot ka kya idon kami ka por ka bakham koloj pi ni oban sumar janai shwele de te ka party ka lai kendo da ka si bat ha ka jingi kendo ka jingi ngila de bani kendo bani parkhat kumno bangin ya chakmat ban pentelun ya ka kam chakmat bat hadin jong ka SCC ka bangilai kendo paro ki MDC ngatai play mo KMDC baro dan weiru bapep syakani ka jingal tekani ka jingal kedu ka jingi ka party ka shin ya ka rai rengkat KMDC baro bangin jit ya MDC jong ka Northmai constituency ba Winston Tony Lingdo ba un shimti kumu CM ba thamai apo district council kata ka rai ka party ka shin ka house kan klem be isi te kam dan jimat ban bu yau tau deputy CM ka jingdon jing deputy CM kanomla ban pene ke isi lada ka wan ka khep ka bakum kani ka ba CM ya shuki te ke isi hi bar okoi it stands dissolved te ka bomot ba hab ban thau da koi isi ka jaka ka ba thli mo nomor bai ba sheminum don shu ke isi kan don ka wei ka jaka ka bathli kumu EM bat ya kaniru ka party ngila pendep sendon ngila ya rise sendon bat ka party da kui ke jingmut hi kila rai ban penmi bujli da u MDC jong ka jaya mau prem mo ba Denzel Chen kumu ban mi bujli haga ka jaka ka bathli ka jing start jong CM kumno ban sam ye kita portfolio pet ke jingi kum ka party hi ka longke ki basngutna bangin I ka jing trikam jong ka isi ka bathmai harangkat kata ka thong ka ba ka party ka bu namal ka thong hi ka ba party ka bu abang ile chupai bang yong in let ban penbet ya shibun ki kanram hakar kum trikam jong ka dis council ha ki por ki ba macha mo ban penon kam ha ka tin phareng jong ban streamline pe nganget pigi media play ki nong tre hapo dis council la piong nadu ki officer hadu ki ba kham hapo jong ki officer ki I ya ka jing sedang ka jing wandur jong
ka dis council hapo kini ki san rupanai ka ba ka BPP ka ilam ki isi wala dengim kwa ban kop kum ka parti ndrei ka khubori ka kanshai banadu ba ka BPP ka ilam ki isi ka wei na ki ba sutran kalong ba kumba ka parti ka yeng haka sinshar ka khara mok ba khoi banwan ra ka jing khoi kalawan ka jing khoi ka kom prekam jong ka isi haka ba kam don shu kanu kata ka jing ping jugi briu ban let support this council ba yo hap siu pisai kani hap siu pisai katai kam don shu ka bakum kata batu ka jing wanra ka jing persang jog isi ban penbet ha ka bidi bat ka thungkam thungjam ha ka ba khut pusba le ni ka ba shai walong transparent da ka ba kile shimi ka sin jam ban wanra ek tu ka recruitment committee ya ka ba le si chen on sa pen pelun ni ki kam but ka isi ka batmai kanang pentelun janai shushu ki kam ki ba kani ki isi klatrai hakini ki san kendri kli badu shipun ki jing persang na kalian ka trade ban trekam janai na kalian ki ilaka bat kai ka basutrat kalong bakni ki isi ka jing kam shimlele kerki ikinu ki kam kirai de ka bishar ka tho bat ru ban sothu ba kani kadang dei ka isi ka batmai bat kini ki ba don hang tai kem pat dei ki bala don benta hakano kono ka seng san perthai kem pat don benta hakano kono ka isi ka barim kidang lek bet kum ki beri ki batmai bat ban pentlun ki kam hakor kom ka babet ke barimpi bat pajanai